ha ka artarik nailar ka Jaintia National Council Jalaphet Unit haringkat u Executive Engineer ka PWD Cleariat uba M Kharnayor bat ki wahe shnong na sutanga ki baken thop ya uma iban sutanga bana Jalaphet bri sutanga uma man bare assistant wahe shnong kila penlong ka jingle jurep ya ka jaka ka bahap hapo ka ilaka sutanga ka badan hajan ka jingking serbang namar ka jing ima jong ka jakariat ka badan ki mau he ki bala ban hap bat tua ha ka no kapor bat ka babu jingma shibun ya ki nonglet nongwan ha kani ka jingle jurep na kalyang kaseng GNC layalam da u Vice President uba Prangsngi Chermang haringkat ka jingya senran lang ki nongyalam ka CEC ki bala penpau ya ka jings ear ka bala banmi na ka te ka jaka kaseng ka penken mau ba hakini ki khendiat sngi baladep kaseng kaladep bu ru ka jingkerpat ya ka office PWD Cleariat banlet jurep ya ka te ka jaka khnang banwat kilat kilinti ban pen khuit no ya ka te ka jaka banlat na ka no ka jingja basngosi kabala banwanja ha ka no kapor ha kani ka jinglet jurep na kalyang u Executive Engineer ula kular ban shimkhia ya kani ka kam kat bala bat hadian an pharu ya kinong trei banle ya ka badan kam na ka benta ka bha kamiat jong upat ba halor kani ka benta na kalyang kaseng ka ai khuble ya ka jishim khia jong u Executive Engineer PWD bat ki wahe shnong na sutanga bat Jalaphet ki bala kloy ban pelong ya kani ka jingle jurup sha ka te ka jaka khnang banla ban khanglat na kino ki jingja basngosi Hadin wa kam ki nongelam sen halang yung ka JNC Jalaphet Unit rengkat ke jingya senlan rengkat ke jingya MT lang ki nongelam na CEC kam ki nongelam ni hadin wa dayo chibon ke jing ot ke jing nam na pat ba ke jing to wa gani luti dini na ni na surok sarbang kau hapo pot usam yung ka ilaka setengah ke luti wa ulai kejat dini sesnong Jalaphet hadin wada yoi jing ut na pat ba dalai bo dalai chemi wa Executive Engineer yung PWD hata ha office yung ki hadin wa ki nawan le chimkhiagi yete jing dawa yung dawan higi ni ni hadru ni arterik ubna opra daga jing senrang di wa chnong nagalyang yung ga sutnga rungkat wa asistan rungba chnong yung ka Jalaphet we wada egi ki jingkulare kam nagliang yung ki department wa dau pun smart ki wa pendep iti kam te ne bahag te man go ga luti ko wa ju la ju wan ki wabon walang te ti nagliang yung ki saukmen ong wa nagliang office le chimkhia go ni jingdawa yung kam ka sen tengah skem mi wa ga ni ki jingdawa yung le yo man go wa job ne nagliang ka department le yo smart ki wa pun kre te jingdawa yung